Meghalaya High Court kala Maham ban Pynngat dak mukaddama Suo-Motu halor kalong kaman Bombay bomrenti ha North Eastern Hill University NEHU lada ka jingya kan at karang beteng hadu ka arputrik na wieng arajar psaw kasngi baka High Court kabu ban bishar biang yakane ka kam kane ka hukum na ka High Court kalami lingba ka jingmudoi upi yoben unang ya saj ubla kerpat ka High Court ban Pynngat mukaddama Suo-Motu ban wanra ka shongsuk shongsngan hakate ka chaka puli ka High Court kalakdo bakan pha ki jingai jingmut chaka sarkar India ban wengi ki jingye ki baka university kamat namari ka university la penyat ka sarkar India ka High Court kalaong ban aipor katukat ni ban penbej malada umla ka High Court kan Pynngat Suo-Motu bat kan sashim karai kumno ban le kuman chukdo bagi samla puli ki dana preng ka jingye ki shat than baklembu por kabla jan kot aspa kanta nadu ka santrik hadu ka khalai trik nai wieng arajar psaw Khamashwa ki kena puli kila dawa bu Professor Prabha Shankar Shukla kumu Vice Chancellor Uday ban wengkam yu register Deputy Register bat kwi ki officer bala keno thung bi an hagati ka school ba hendai na ka jingbam pensha score Professor Shukla kala pen bitari ki samla puli ban ki da ka basong sha athan bat ban dawa yu baude ban hiar shuki sundan kumu Vice Chancellor hagoi pat kalyang ka University lingbau Assistant Register in charge planning kala pentip lingba ka hukum bala thung ya ka Professor Dr. Framilin Kimarak Department of Garo kum ka Pro Vice Chancellor ka NEHU Tura Campus pada ka Professor SM Sungo Department of Education kum ka Pro Vice Chancellor ka NEHU Shillong Campus. Habatin pej bahagi ki sharp plus F Ka plus F? hakabam bangibam dunaki eki batay kamet Namar kata habat thiru atau kau kamlu ka umpnyang kadut pet ya ka sharp plus F ha ka jingsom. Yaki nutrient kum ki vitamin bat ka iron la icon diat bat ka bathau bha kam khta I ka dur jing ki mar bam ka jing mat lani ka rukom shed yaki. Balehi panai kita. Ka don ka we ka jing mentoy ba kongsan. Ka kot ka kia. Ka nutrition ba khambha ka jing im ba khambha pendon kam daki mar ba madon ka sharp plus F menta kasni Lawan Ra Shafi lingba ko office jong Commissionerate of Food Safety Meghalaya